की खूब और कब्बाते से टीवी। ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ka tanat railway kala siyam yakaray, ban Pyndait da ki Cctv habaro ki rail kit Briew, kanang bakan long jingsngan ya ki pajba nong late nongwan. Ka tanat rail kala ay jing menjur, ban Pyndait Cctv no ha ki nyop saw Hajar Tylli ki rail, bat khatsan Hajar Tylli ki locus. Kaway pa kaway ka rail kan don saw Tylli ki CCTV camera, bat kaway ka locomotive pad on Pyndait Briew Tylli ki CCTV camera, bat on Pyndait ya ki ni ki camera ha ki khardop bandrung syaporel. Kala rairu ba on Pyndait da ki kamera ki baklan ki bala ban yui wat hak por bam syai bah kalai ru bat ka bala ban ring dor wat ha bakarel ka yat ha ka speed ka ba 6 kilometer ha ka sikenta bat kin don ru ki jing Pyndait da ki artificial intelligence ban yarap ya ka CCTV bakan yo ring dor ba menta ka tanat rel kan thietwa lailak prapunri Hajar Tylli ki CCTV kamera ha ka jinglot ka bala antar bakan poi $1.1 billion bat on thiet da ki company ki barem kum ka Bosch, Honeywell, Siemens bat ka Koenig Microsystem.